Adin ka jingmi ka kasi jaing tia Christian Leader Forum syakmat ban petpau ya ka jingbam sngoi ye ka jongki ya ka jingpen kot ya ka tamasa cherry blossom ha ka khat khnai trik unai wing arja arplai ka badai ka sngi ublei ka sngi ka blanyo kentang dagi pa ering mai Kristen Henry nakaliang ka Meghalaya United Christian Forum ka wepat ka kenhun ka bakentop ya ki balang baper ki badan hapo ka jela Meghalaya menta ka sngi lingba ka jingtho kanai ka kenhun ka lapan pau ya ka jingbam sngoi hap ya ka jingpen kot jong sarkar ya kanai ka tamasa ha ka sngi ublei ka sngi ka blanyo kerpang da ki Kristen Hoi baru kini kisi ke belai kerpang da ublei berkidan ke para Kristen ke bang pelong hakasi ublei Henry kasi ublei ke dikasi ke bakerpang jongki Kristen ba jongki lakngot hapo ke jela Meghalaya man mane berperan borom ya ublei kumta nak kaliang kani ke kenhun ke kentu ya ke sorkar bakade ben penken riak sngino ha ke jaka kasi ublei saki wepat kisngi